Ka Sarkar Meghalaya kalashim ya kasinjam ka bakongsan ban kentiu ya ka karkhana ki sintiu ki skot hakathain da ka ba penlong ya ka program ba arsngi hakalai phuwei bershitarik naiwing ka balatip kum ka stakeholder consultation workshop halor ka jingpilat ha Meghalaya bat ban phai khmat sha ka jingthung sintiu la penlong ya kane hakot yat by Marian hakashitarik ka bathumu ban penmi ya ki jinya kran ki bayar bat ka jinya sam ya ki boit hapo katanat Hakani ka jinya silok ke menteri ketenat ka rep karyang kong Amperin Lingdo kalalong kum ka kongsan haka jinya don lang ka kong Isa Wanda lalu IAS katri ketenat ka rep karyang kum ka sembut kongsan kong S Kharsati director ketenat ka rep karyang ka kong D Sotun director ketenat horticulture ki hop manager na keleng ke jela bat ki start sayan kinong wat benya bat ki company bat ki seng baper Kumta kane ka workshop kawalam lang haju eki beri baper banwan bat plilat ya ka jingla ka karkhana rep sentiu ha Meghalaya. Kakong Amperin Lingdo menteri ketenat ka rep karyang kalaong baha ka jing persyang jongi ban kentiu ya ka roy kapar bat ka jing alan. Ka Sarkar Meghalaya hapo ka jing alam menteri rangba la pelat ba ya khat sautli ki horti hop ban kentiu ya ka jing thung sentiu. Ka menteri ka sngaus khiam baling ba kane ka workshop bala aish kinong rep kan wan ra ka jing mentoy. Hakane ke workshop kum kiwe kita ki jingyalang ki bangila juye don bat ki nong rep nakapor syakapor hakisnem ki balade prak dai snem gilade le ya kane ka awareness program gilade hikai ya ki farmers ki jongi ya ki practices baki don kam baki engage gilade pensuthu ya ki nong rep ki jongi badon kam menta ban rep ya ki mar ki bala ban de ha ka yau ka hat ka kum ka standard kalakut ketu ka baki ong ka de kilo kalakut ketu ka boong de hapo ki syam menta ngilapoi ha kata kajuk bangi don kam ban de ya ki mar ki bami na ki per ki jongi ha kata kadukom bakin la ban yo ya ka pisa ka ba biang kata ka pricing ka bangiong ti hakani ka jingyalang arsngi ya kendu ban kita kinong khayi ki ban ya kendu bat kita ki traders ne kita ki farmers groups kat tu kat ni ki bawan syakani ka jingyalang ban snuthu ya ka jingdon kam nakabenta bandi ya ki mar ki bami na po ki per ki joki ki farmers ki jongi hakini ki kinditsi arsngi ki yo ban skothu balada phimut bandi ya uphan pidon kam bantep ujat phan ayu ubaya yo bat kumno ngin le ban pet bangisdang ban yo ye kita ki sembai bat kata karukom thung ye kita ki jur ki jongi ki ban ya rap yangi bande yaki hakayo kahan kane kamdei ka wholesale market concept katu ko wholesale market concept kaba ki juya de ya the hakajuk menor kalakut ki farmers jongi menta ki de bantip ba kaladon kalenti bat karukom pitong yupan kamkut tang hakabatung upan Pitong yu kajor kam kut tang habatung yu kajor bat ye ki de ki jingthum ki jongpi ni don kam bantip ba kat nang mi ki snem ka jing pendon kam ye ki dawais bo ki bambha ya ka kot ka kia ki mar ki ba ledde sayo ki badon kum kita pinum la bandi pinda yu I hakani ka jingyalang jungi mentakas ngi khot ki scientist ki boper kiban ye shong bat kita kinong rep kiban ye shong bat kita ki farmer producer groups ni khotru ya kita ki company khai ngimpat don ya ka yau ka hat hakani ka jela ka jela bat ni don kam menta ban sna lenti ban plela ya kini ki traders ki malik ki ban thiet ye ki dor ki mata ki jungi ha ka rukom ka babit ka babiang klem don kita ki middleman ne kita ki bangi jukot ki ot kilo kita ki ban decide ne ki ban rai yo ne umata tiar ngin ai tang kata yo ngin ai kan donno ka systemic sale la ne ka systemic ka rukom de ka babit ka babiang ka banyarap ya ka kamay ka kaji jong kinong khayi jongi
bat ngi yo iba kane ka jing ya kendo jongi bat kini kita kinong de kinong thet ya kita ki mar ki jongi kanyarap ya kinong rep ki jongi ne kini ki groups ka to ka ni ki bayo la banwan kini ka jing yalang banlek pen phariang pat sya kinong rep ya kata ka jing don kam ban pen bha ban pen klan bat ban thung ha karukom ka badai ka ban la ban ai yaki dor ki bapit ki babyang na kabanta ki nongrem ngilak bon kita ki schemes ki bangila don na do ki pra khandais nem menta ban asngau ba kini ki schemes baro don ki boong ba la supen serwa kai ringan ong yepi lada phim ai ya ka tiar ka babyang yaki nongrem pakin thung yaki ki mar ki jongki ki jing thung ki jongki minum la lanu ru ban don kata ka jing khmi lenti ba ngin la bande ya kita kitiar ki jongi pej usla sha jongi upala penanam berok sudong pej uta ushirmit jongi upala penanam berok sudong kambiang tang ban thung yu chirmit lani ban thung yu sing ne ban thung yo ye kiwe pat ki mar thung ki jongi don kam pde ban thung ha kata karukom ban yo ban ra ki shaka jaka ka bakam jengai ban pen rekhyang shwai ki nila ban teliat iki ban kumta ter kini berkhot ki de ki ban ra tang ka jing yo nong sudah ya ki nong ret ki jongi nga kentu ya ki nong ret ba barabor ki de ban ken mau ba lada pi pimpat la ban sungthu ya kata karukom batmai banthung lane bande gi mar ki jongpi pandan kam ni ki khun samla ki jongpi ki ba phila pen hikai phila pen le skol phila kamai phila pen he pen san ki pandan kam ye ki phat byang ye ki shaki kper ki jongpi bakin ya rapat ye phi ban de pat banthung bat ban ra ya kini ki mar ki jongki bakin yo ya kata ka kamai ka ji ka bakhambyang kan mau ba ka workshop kum kani ngi don kam bha na mar balai ngi kum ki nong rep ha ka jela Meghalaya ngi jumlin ban rep kentoj marwai kini ki kentoj marwai kimla ban penmi ya umar ubapon 10 kilo arpo kilo simon armon kampat long kata ka jingmi ka ban wan lam ya ka jing yo nong ya ki nong rep ki jungi pidon kam ban kan mau o pide meni trailang ki nong rep sibon ngut ban delang ban invest lang ban tepisalang lada hap sam iwe inong rep ka wai ka power tiller kan long ka ba yang ikum ka sarkar ban suthu rei la da shipongut kinong rep pi ya kendo lang ki per jo pi ki ya jan bono shipongut pila pan wan cha ka sarkar ban shim ya ka scheme na kamta ban thiet ya ka power tiller ngidon kam ban perkhat kam jengai ngidon kam ban penyari ka jingmut ka jing perkhat ka jongi sakawai de lada pitrei maroi hei ki per ibarit ka investment jo pi ne ka bai seng ka jong piru kan long ka barit re lada pi trailang shibungut wan sa ka sarkar kan yarap ya pi ki poly houses kan yarap ya pi ban pet ya kata ka irrigation bon ki chaka ki jongi kimyo ya ka jing ai ka babyang ya ki jing thung ki jongi re lada pi wan ya ki nong rep bon ngun idon kita ki schemes na kapata kita ki drip irrigation schemes kita ki poly houses ki belong modern and nature pat kum ta ter ngilong ru kinong ngi kum ka state ngidon kinong rep ki banang duna ka jingla ban kneri gikti ban thet ya ki technology ya ki machine ki babha te ngisngau bala de yangi bangin ya shong ban ki companies ki prepare ki mi ki machines ki prepare ban ngi kum ka sarkar ngin pe kum no ngila ban pe ba ki nong rep ki jungi ki yo ya kata ka technology ka ban yarap iki ban wanlam ya ka jingmi ka ba khambon ha ka
jing thung jongki ngi don kam ru ban pet baki nong rep jungi ki sung tho ya kata ka marketing ke ai kata ka yau ka ha kum no ngin pen poi ya ki mar ki jungi lada pidei unong rep ubodon multi farming pidon ki chur pidon ki sing pidon ki we ki spices gitu ki black pepper usok marit green pepper usok marit drong kumta ter kini ki ba kejela ka jungi ka yo ya ka blessing na kiblay bat kadai ke caka ka biang bah bangin ye thung ye kini ki badon kata ka dor ka bahe ha kita ki international markets kani ke jing yalang kan dei ru away ka lenti bat kalat ka kubi kabu ban penya kenduk ban ya kita ki marketers kita ki traders ki ba wat ya kita ki sentiu ki boper ya kita ki do ki chur ki chat ki boper ki so ki pai ki boper bat nganget bangin sedang nang ni syakman prak dai snem ni la dem invest ngin nang invest nrei kalong ru ka masung tunat pan yu iba ki officers jungi ha ka agriculture department ki long ki bala pen kre ya ki nong rep pan poi syakani pat ka thong ka bathmai ka ban yarap pat ya ki nong rep bakin yo ya ka jing mentoy bat ka jing mi ka biang ban yai long ki nong rep hagis ni ki ban wan te kane ka de tang ka jing pentip ko jonga bangile ikini bro ban nganget ba ki nong rep ki jong kin don ka jingkermen what do jingkermen sedang ban perkhat thamai long ki bla pen kre shim ya gajing yarap jong ki khun ki ti jong ki bla don gajing nang gajing start ko bit ko biang to ngin lek phai shiki per da ka jing mu ko thamai ban lam ya ka ta ka mai ka ji ka ban yarap ingi hakis ni ban wan